Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Haka wei na ki jing dia sha Panyap bas ngau sha kai bas ngau trim jong ka wei ka kanthei ka badang at ko nice nem kharta na ka jala Tripura handai ka ba shong basa ka ba tre bakta Hapoh ka nongba Bengaluru jong ka jala Karnataka ki talong khobor ki atho ba ka arphoi trik jong uni ubnai September 2008 sao ki paramar jan ki ba shong ya sa marjan bat ka ke li yo sngo ya ka jing sma iutung ka balane komba arsngi lenter ka ba wan na ka yeng wai ba ka briu ka shong ka sa kabara shukhang khardep bet klop kleb yo ibriu barung bami lakum bakat to kat nepor hadin bakila subam bala bandran ke asian det kila pentip no syaki bahayeng hasem jongka bad habakila poi ha ka takayeng ka kami bad ka men jongka kila kendet ban lam da ka Metiap jong ka khon bad ka para kabala dep ban sha ot lengkhot lengkhai bad thep Hapoh fridge bad mar kumta hi kila pentip no wot sha ki bor pulit hadin baki pulit kila pelong ya ka jing tokit pnya halor ka di ka jing ja kila lap bakani ka kanthai ka bakateng ka Mahalakshmi kabala don lock don khon lapa iwei handai menta kala shong la sa marwei hakawei ka yeng wai Hapoh ka nongba Bengaluru la suba bakala sha Panyap dusman hawei ubriu uba tip kateng kum umukti ranjan re uba lifehouse nem karata uba napo ka jala Odisha la suba ba uni ubriu udai uba ka juye 8 samla but udai ro manager jong ka shopping mall bakani ka kanthai ro ka ya tailang bat u kum ka saleswoman kat kum kitolong khobor le tho baka Mahalakshmi ka klem le ratio na do ka sitrik jong uni ubnai September 2008 sao bat ka mobile phone jong karo ka switch off na do ka sngi ka ba board ka artrek ya tho ki bhayeng jong ka khobor puli ka ya tho ba uni umukti ranjan re ubriu uba ka e samla uju phone ya ka bar board but one ro she yeng shong yeng baka sa man ka por lengba ka jing toket la lap ba Hashwa bakadi ka kanthai kan sha Panyap kala don ka jingya ma yanya hapdeng jong kini kisi samla bat ka Mahalakshmi kala sedang ban kata akti ya ure bat ure ha ka jingkiu jong ka Jindom ulatit ya ka da ka kanjatier na ka banta jong ka khli Haduh bakan da kelon yap no si sendon ha kamra thia jong ka bat hadin pat ulatan ya ka Metiap jong ka sha ka som bat u ot lengkhot lengkhai ya ka Metiap jong ka da ka kanja white ka banep Haduh san phu khandai Dkhot bat thep ya ka met ka dep ot Hapoh jong ka fridge hadin nang tapat uni usamla jong ka tang ban light na kono ka jing sha thrais new haki wei but haki no ki bawan ban khongo ya ka ying sa jong ka ula site pan khot ya ka chaka som bat ka kamra bar ok wei da ka asset ban penduk penam ya ka dak snam khnang ban namlap shu ya ki dak kisin ni ki saki sabot ba ka ni ka Mahalakshmi kala sha Panyap bat u la pan bait anti lut ya ka ying ka sem jong ka haswa bon phat krat na ka ti jong ki polet hadin kini ka jing sha Panyap jong ka ulok u baka klem shong ya sa rang khat shu mentala katuk kan ni por ula file da ka FIR per sha ya uwei pat u samla shendang uba ka juye e ya jan pha ya uba ula suba ba ula ban kti hakban Panyap ya ka lok jong u ka Mahalakshmi kitolong khobor ki tho ba uni uranjan re ro ula peptre na do ka sitrik ubnai September 2008 sao ka sngi ba ka Lakshmi ro ka klem de tre show haka jing toket lalap baka Mahalakshmi kala sha Panyap na do ka laitik jong ubnai September 2008 sao bat tipat ba kala sha Panyap hado ka sngi sa jain baladep ka arphwaitik jong ujo ubnai hadin ba ure ula dep banle ya klika kampanya briu ula petri no shaka jala Odisha shaka ying kami ka jong u haka baki pulit ka Bengaluru rengkat bat ka jingi trelang bat ki pulit ka Odisha hadin bakili yo jing tep kila lapan kila let ban wat yu u shapo ka jala Odisha ande kila lapan ban ya ka Metiap jong uni usamla nong Panyap briu bowla dep ban Panyap hila de da ka bastien pasi bat lap rengkat bat ki tiar kita jong u bakan thup ya ka laptop ka mobile phone ka diary bat kiwei da ka diary jong u la lap ba ula tho ya ka suicide note bat ula plaro badai ma u bala Panyap dusman ya ka Baieid jong u ka Mahalakshmi hakani ka diary ula uranjan ula tho ngala Panyap dusman ya la ka jong ka Baieid
hak laitrik u September arhajar arpo saw hadin bangalangnya bat ngamla syasyo ya ka jinglong jongka ngaju yama ya tim bat ka man ka por halor ki jing bakla ki baret bat ka Mahalakshmi kajukta akti ru yanga bat haka Jindom ngal penyap no si sendon yaka yaka Metiap Palestine pasi jong uranjan hawai uding lalap na kawai ka sitong kabadon ha Bahadrak district jong ka jala Odisha hadin ka jing chatwet ka bajor haki pulit ki bala yo jing tip na ka jing lap hadin bala tokit ki langut ki brew ba ki pulit ki la kem ba uranjan udai ubadan kti ba penyap yaka Mahalakshmi kita long kubor ki yatho bahadin bu ula dep ban le ya ka ka kampap kamsang uranjan ula phone pat se upara jong u shashnong bat u yatho bu haban wan phaino sala yeng nakadaw bu habban petno habo para jong u lakali ya kadaw balay bu habban shupet kerke kumta uranjan ula ong ngamla ban yatho ya pi langba jong ka phone bat ngan si yatho lut pat onda ngalawan phai sheyeng hadin bu uranjan ula poi sala yeng ula yatho ya ka e ka bu ula le hakanong ba Bengalaru halau jong upara ula shong la sa shipor hayeng bat ka kbi jong u kali i phala ban yo i ya ka dur khmat be i pher bat be isnosi jong u khon kala kali ya ka daw bat ula tho lot ya ka ba ya la ka kmi ya ka e ka ula le ha ka ba ula penyap dusman ya ka we ka kanthai ha Bengalaru hadin kato kadisngi uranjan uong bu unmi no na yeng namar kwa ban involve ya kakmi ba ya ki bahayeng asam jong u bakin sha pharap lang ha ki puret halor kani ki kams new ki bu ulale kumta shwa bu unmi na la yeng uladi R class ko but wood ulami da ka baik but ong bu unle phedre sako ai pat ka jaka handai ulale ban phasi yap ban ban yaladi hawai uding ubadan kampaji nakashnong baki pulit ke salap hadin hakasngi balang baladep ka arpo santrek yaka Metiap jong u ka baladep ban stain pasi ladi hadin baladep ban register case ki pulit ke ID no yaka Metiap jong uranjan shaki bor badai ban le yaka post mortem kani ka jingsha penyap jong ka Mahalakshmi ka pan khiben yaka nong ba Bengalaru barok kawai bat ki pulit jong ka Bengalaru ki ong ba kani kurkom sya penyap jong ka Mahalakshmi kaya serem baha bat kurkom sya penyap jong kawai ka briu ka bakateng ka Shraddha Walker ban arpuno snam karta hala ujong usamna ubaka juye shong ya sa rangkan ubala ot nang khot nang khai ya ka met jong ka bat bu pop fridge ubakateng u aftab ka balajia hakanong pa Delhi house nam ar hazar arpu ar ka bala pan kiwen ya barok kawai kari India Paralok play shibon ya kapor jong pis ngoba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video